Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya. Kublai phi baro kini longi khubor bam takasngi. Kaseng yo menta kala long kalat aikam ki samla ki bakwa banyeng haraki kejat lajong. Ki laingut ki samla trikam bat khayi kam lajong ki lawan shakmat banseng daga kinhun ban pelong yo ka baki ai kerteng ka local treasures ya ka baki lala ban kring ki badan kamon ban yasnok ti batki. Ki laingut ki samla ki long karisa meri shooting samla any nong klau bat usamla Rupert Marbanyang, kita ke samla ki wan shakmat banam ya ka yo ha ka benta ka ar ya ka ba kila pelong ha All Saint Cathedral ha ijingsdang ibaren. Haba yo ban ya keren bagiti ke samla ki thu ka thong jong ki ban ailat iki samla try mulung bagin yang haraki jong ki kti. Ka kinhun treasures ka don ya ka thong ban kintiu iki samla shna kam hinala di kum hagi kam than kti barki badan sam ya ki kam shed usamla Robert Marbanyang kasamla riba meri shooting kay thu kum kasamla trekam la jong hakalyang khayi bachnai ki jingdeng itanan kakwa jingershan ki samla wat kam la jong kumju na ki pat ba ban kershan yaki ka samla eni nong klau ka khot ka wer yaki ban yasnokti banwan shakmat kumju ya ka sarkar ban khmi lem kum ka we ka team laingun ni seng ya kan grup mo naman ta long ka kawai kali ka jing tuna banyo kam hapo sarkar mo tingila habya seng no la idukan la jong ban pen emjak po ela te habang ngila ya seng kum ta pedeng ngila ya take part akini ki event bala julong di kiwe te ngi part ba ngila julap pa kidon ki bagi seng ginong seng kilong profitable ba kim perkhat show na menta jong kini ki ba di dukan lang ki ba dukan ki barit mangi baro hang nemo te ngia perkhat ba ngin dale mangi pagin ai hakador ka bakham duna ba bakini ru kinyo jing mentoy namar kini ki badang yasdang ban kiu penmi kidon gini ki ba le na ying ki ba shet tang na ying ne ki ba shna handmade ki ba le tang ha ke Instagram te daki wan hang ni ki yo ya ka platform ban pen i la ki jong ki sap ki tiar ki mar ki mata jong ki ba kiru kindang khamyo kayo bakin nang mi sakmat makin nang yakyo kata de kamin im ka jong ni ki local treasures kumbangi ai ka karteng ro ba ki treasures kilong na ki tiar ki baret kila bansna kidon namar ba ki digbriu ki ong ya ka treasures tang na siar ki rupa maybe ki yo di jingdeng ibaret kila hun bapi ai pensa mo ba ka long da nagijan bekiyo ni sopti nagi trip kidon kita baru ko kiwan hapo kita ke karteng bangi jiet nang kata la ban itu kembet ini wakila layo ban sen punya pelonyo kadi sin benkong ni kwa kaba ani kadi sin kaba kani kong kia pelong po Anton Hall maka so perbekaan minta hani apa all saints part ni sedang nadutasi tekan kod hadu la sisi maka kanyok tarik yo nado itiari baret kum mi handmade kum kini handmade beads handmade crochet hadu kini kitiar kini ki babo jan tref nanta ki food nanta kini ki jansam nani kini ki bejan branded ki juti ki bag kum ta begini ki food ru kilang baper ki bale kilehi nayeng nanta ki bashathi nanta ki food salad chip salads nanta fruit salad nanta ki clouds kitchens baki bakery ru ko jo hi di nanta iyo iba ka
kani te long ban suong no kawai lada kadon kajing rap na kanu kaseng ne na kasorkar ne nginang la show ban kampen tebit la de banginang khot ndei tang na po social long and they na kiwi ki ayu roma kin tot ki jaka ne ki ban nang khot su ki breu bangin ai platform ya ki breu bakinang ayu te ladangi yo funding ru te kawai ru bangila ban ai kambon ka advertising ka with advertisement ki breu ki la ban yo i umdei tong bamanta tingi long tang hang ni circle tang hang ni apo all scenes kalong ba ki di tang kinong office ki bawan and they kajing kwa jungi kalong ba umdei tang kinong office ni kwa lot ba baro hot ki breu ki ha ki wat sa kinong kendong ki ru kinang yo ya kini ki ayu mo ba kini yo mat ya kum kini ki yo maybe long sanong kendong teng ngi kwa ba wat kinong di jhur kin wandi lang ba ngi ba kin pen ki organic din bam jong ki ai ki ba ki le ma ki ngin nang ya kiu lang te kata de kami em jong ni tingi dang perkat hi ban ya branch out so sakiwe ki jaka tamba kasulong no komni ba kini ki collaborators ki banggila jule ki kim kloi ban tek pat sawai namar ki tieng ya kayo kamlong namar ba kayo kamlong ki tieng yo ki yap mo ka yap siu na kapla tang hakani ka jakahi ki ong bakala kayo ka kamlong ni te ka daw banres kay sawai pa sa jaka dadi bikinod banres te ni kloi ni kloi ban le sa sawai ki jaka ba ende long kalong ka jing mut jong ki kumputa ba nga ong epi ba kiwe ki ro kin yo mat te ndei tang be tang hang ni ba ki hang ni te me ki balawan hang ni ro ki la khat tha ya kan ka yo ro ba ki la yo janman ka ta yo ne man ka te manu banai ne ndei sawai pa kem don na mar ba ki pa yo i kum kan ni ta kata ka lada ki don ki banut ban take a risk with us te ngi not ki man yale ni kloi man kloi ban ayo na mar klem patrai klem pat ayu tem don ba ayu ne ki ban tik kan long success na kamlong success ngim la ban tip ya kata tang ladang ni try oi ban le la kalong kawan biang hakata collaborate kloi ban le ban ni ban ba kinyale ni mangiling isuk ha ban le ba kloi ban le namar ba lada ki nut ban respat ngiru ngim la ban namar ba lada ngile lada mdan ba join te kajenjar yang i kasem jenjar angi namar bangi myo funding nang no namar bangi debit solina ini na group jong i komne ya penmi kat kabala ban yale kan ka ban le penong ya ke event sidang susdang ni teng ngidang ayu arsian dawa ki ban wan ya sno le bat ni kan no ba kadang kiu ka kaneka society jong ye ru but kini nong dia nong thiet hang ni ru kin ya yo kijing kitiar ki ba pher ro ban yo ya thiet ya ki de ki we kitiar mdi hang ni kala long bet no tang kaju hi teng lu kala ta kaju kim don te de ki we te ngi kwa ya ba kita dei ki ba wan le ban ya sno kti ban ni kloi ban ya ayu sno kti bat ki ban ya sim lang te ngin ya long betalang yo i kum ta hi namar ba uba don ba wan thiet hang ni ka de ka wei nga ka sulong no ke ni ki ba tre office ani ke me don por ban le jo hat apo ayo hat ma te ki yo tang ban mi por si phang hak por ka during ba ki bam lunch ki yo wan ban mi te ki la wan explore ke ni ki la yo mat ka jing bam ki la yo pet no ki tiar kitar ki jing phong jong ki kum ki jan sem ki ke ba ki don kam man ka si ki jan di bakia ban thiet na ni te kini ru kinim dehre ki ba ki bre ki badan ba em